ngarang Suwana Delhi ngaru kiabat lang yang ngaru nong kumbakibat betiki kali borok hi patnas soban ai kublai ka police department ka ba bat kat ya badon pat kadi banong kumta compare lagi VIP ne non VIP ru mo namar na kumta ka jing bahi namar kumbagi iya ki don kini ki sni ki bateng teng ki pendon kam bakla nas soban ai kublai yaka police department jogari boy bakile yakani ka kam ka ba don kam anu kata bat kamar long hi kajing singan yangi ki nong lek nongwan namar tam akini ki tam khindiap minute ka bang yang hangge don ki brio ki playa buat bat kum kitu kinya kali ka bo kajing saw ya beto ya ki rai bat ki wei patru bat kermen scam bakane kanum sulong tang hagane ka district rai ki wei ki district ru kinya bot den nomor kadi ka kam ka ba but nakalyang ka jonga nasno ponong ba wat kini ki banyak kali ru bangin mong adkar banyak kali pan yar banyak kali hadian bingin ada bam di nomor ba kum ki jingja hakini ki si ba ka bangi do ki men sem ki ba kodor ka ba ta ki ki sem jong gitu se ki ba shanya ha kitu ki boh kiba pendap pendiang ek jindon kam jaga sem nak liam ka jonga da ka jing songkhia nga tentu ye kini ki banyak kali nak long kiba kali kamai ne kali shimet bangin long kiba dekar habangi nya ka kali ke bangan soban on kan ba ke ka baka pulit jugari boy kele kalong ba pan kemau ingi baro nong song snong agni ka jalabat se kari india hi baro khoi baka anhi kadai na bata baro kumta ingin ya buram me ka an ban ngin ay min se mi kini ki ba pek ka an ba ke ka bekele kalong bet na kumta ka jimha bangin nang ban buram me ka an ta ka baka police ka mo department jong ka boy kile ikermen ba bakile gede kam na shamru pemajuang idon ki kali ki ba pan khen ki an ki turu ndai ban map ngai i mede wat kali pulit ru na ro hi ki ba pet om kum te ru di ban bat magidon kali pulit ru ki la tam te ka bangai de ki khmat te ki turu